To ka khubor kaba nga kwah ban sam hapdeng jong phi kaba kum kane ka por, nga ai kyrteng ïa kane ka khubor ka long Shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka don tang ka jingtim suda. Shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka don tang ka jingtim suda. Kata dei ka khubor kaba nga kwah ban sam hapdeng jong phi kaba kum kane ka por. Te shuwa ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh eh ïa U Blei, uba da ka jingaiei ka jong u, u pynlah ïa nga ba ngan lah ban shakri ka ktien ka jong U Blei lem bad ka channel. Bad dei namar ka jingisynei ka jong u ruh nga don ha kane ka jaka. Dei da ka jingbha ka jong U Blei ba nga long kumne, ba nga long mynta. Bad nga ai khublei ïa phi ruh kumjuh kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Nga shu kwah ban ong khublei shibun eh ba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien ka jong U Blei kaba ïoh jaka ha ka dohnud ka jong phi. Kane hi ka ktien jong U Blei kan rah ïa ka jingim ka jong phi sha ki level kiba phim poi pyrkhat, kiba U Blei un rah ïa phi, un kyntiew ïa phi, un pyndon burom ïa phi, un pynkhlaiñ ïa phi ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u, un pynlong ïa phi ba lyngba ka jingim jong phi phin long ka atiar, u atiar jong ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Kane ka ktien ka jong U Blei kaba ïoh jaka hapoh jong phi kan pynkylla dur ïa ka jingim jong phi na ka burom sha ka burom. Bad kane ka ktien ka jong U Blei kaba phi ai jaka ka jingim ka jong phi kan pynlong ba U Blei un ïoh ban pyndonkam bor bah ïa phi nangne shakhmat. Kito ki jingmlien kiba sniew, kito ki jinglong kiba sniew kiba ju don hapoh jong phi jong nga, kito kin sa hap lut, kin sa jah lut ha kawei ka sngi. Namar haba ka ktien ka jong U Blei ka ïoh jaka, ka pynkhuid, ka thaw thymmai ïa ka dohnud, ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka jinglong ka jong ngi. To ngi ainguh ïa U Blei namar ka ktien ka jong u kaba u ai ha ngi, kaba long shisha ka bor ha ka jingim jong ngi. Katto katne ka por ngin ïa leit noh bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. Nga ai kyrteng ïa ka khubor ka long Shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka don tang ka jingtim suda. Kane ka khubor kam dei kaba jrong kaba nga kwah ban kren, ka dei kaba lyngkot. Te ïa shah bad nga shiphang por. Ka dei tang ka jingpynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei. Ba phi tip ne em, u Soitan u dei uba ka thong ka jong u ka long tang ban sei ïa nga ïa phi na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ban sei ïa nga ïa phi na ka jaka jong ka jingkyrkhu, ban pynrung ïa nga ïa phi sha ka jaka jong ka jingtim. Kata dei ka thong jong u Soitan, namar ma u hi u dei uba la don lypa ha ka jingtim, uba la shah shop noh nangtei na bneng namar ka jingleh pop ka jong u. Mynta u don ha ka jaka jong ka jingtim, bad u kwah ïa ngi ruh ba ngi ruh ngin don ha ka jaka jong ka jingtim kumba mad ma u. Da ka daw ngi ïohi ha ka kitab Genesis, hadien ba U Blei u la thaw ïa u Adam bad ka Im, u la buh ïa ki ha ka kper Eden, ka jaka jong ka jingkyrkhu, ka jaka kaba ka don ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ba hangta u Adam un mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, un mad ïa kiei kiei kiba U Blei u la pynkhreh ha ka jingim ka jong u. Hynrei une u Soitan, ka thong ka jong u ka long tang kumno ban sei ïa u Adam bad ka Im na ka kper Eden. Bad u Soitan u la pynshoi ïa ki, ka Im ka la shah shkor, u Adam ruh u la shah shkor ïa ka sur ka jong u Soitan, baroh arngut ki la ïa kohnguh ïa u Soitan, ki la ïaleh pop da kaba ki bam ïa u soh adong. Bad da ka khyllipmat ba ki leh pop, ngi i hangne ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3 hangto phin pule, la sei noh ïa ki na ka kper Eden, na ka jaka jong ka jingkyrkhu, na ka jaka jong ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ba ynda la sei ïa ki, ki la mih na ka kper Eden, kaei kaba jia ha ka jingim ka jong ki ka long tang ka jingtim suda. Ngi i ka jingtim ka wan ha ki. Ngi i ka jingjia kiba ka pop ka synshar ha ka jingim ka jong ki. Bad ngi i kiei kiei kaba sniew ka jia, bad ka jinghiar pateng haduh mynta ruh kane ka pop ha ka pyrthei ka dei namar ba kitei ki kpa tymmen, u Adam bad ka Im, ki mih na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Da kaba ki kohnguh ïa u Soitan, ki duh noh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad la sei ïa ki, bad ki don ha ka jaka jong ka jingtim, bad ma ngi haduh mynta ruh ngi mad ïa kata. Kata dei ka thong jong u Soitan ban sei na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ban pynpoi sha ka jaka jong ka jingtim. Shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka don tang ka jingtim suda. Ngi kynmaw ruh kumjuh ha ka kitab kaba rim hi, ha ka kitab jong ka Ruth, ha kaba hangto ka don ka longïing ka jong ka Naomi bad u Elimelek, kine ki dei ki shikurin. Ka Naomi bad u Elimelek, kine ki don ha ka jaka jong ka jingkyrkhu ha kaba nyngkong. Ki sah ha ka shnong kaba la tip ïa ka kum ka Bethlehem Juda. Ka dei ka jaka jong ka jingkyrkhu. Hynrei namar ba ka nemsniew ka wan ha kane ka ri, Ha ka jingshisha kine ha ka por jong ka nemsniew ki la dei ban wad ïa U Blei, ki la dei ban phai sha U Blei ha ka por jong ka jingeh. Hynrei kine ki leh kumno phi tip ne em? Ki mih noh na ka dei ka Bethlehem Judah. Ki leit sha ri Moab. Kata dei ka jingbakla ka jong ki, kata ka dei ka jingshah pynshoi ka jong ki ha u Soitan. U Soitan ha kine ruh u pynshoi tang kumno ban sei ki napoh Bethlehem Judah ban pynpoi ki sha Moab. Moab ka mut ka jingïap, ka ri jong ka jingïap. Kine ki don shapoh Moab, ha kaba shipor eh ki sngew kumba ka bit ka biang hangta, ha kaba ki don. Ki sngew kumba kaei kaei kaba ki leh ka man bha. Hynrei tang shiteng por, ynda la ka Naomi bad u Elimelek, ha kaba ki don arngut ki khun shynrang ki jong ki, kine ki la ïoh tnga hangtei hapoh ri Moab. Ynda ki la ïasah hangta shipor, u ïap u Elimelek, u tnga jong ka Naomi. Bad tang katto katne snem hadien, ïap sa ki khun shynrang jong kane ka Naomi. Baroh arngut ki khun shynrang ka jong ka ki la ïap. Bad lada ka Naomi ruh ka sah slem hangta hapoh ri Moab, ma ka ruh kan mad hi kajuh ka jingïap. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u wan ban kren ïa ka Naomi. Ba ka Naomi ka mih noh na ka ri Moab, ka leit phai biang shapoh Bethlehem Judah. Kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh ha ka dei ka story ruh kumjuh. Hadien ba ka Naomi ka mih na Bethlehem Judah ka leit sha Moab, ka jingmih ka long tang ka jingtim suda kaba ka mad. Ka mad ïa ka jingïap jong u tnga u jong ka u Elimelek uba ka khmih lynti ba uta un long u nongbsa ïa ka ïing ka sem. Ka mad ïa ka jingïap jong ki khun jong ka baroh arngut, kiba ma ki ruh ka khmih lynti ba kin long ma ki ki nongkyrshan ïa ka ïing ka sem. Ka duh noh ïa kita baroh tang na ka daw ba ka mih na Bethlehem Judah, ka leit sha Moab. Namar shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei tang ka jingtim suda. Hynrei ka Naomi ynda ka la mih noh na Moab ka leit phai biang shapoh Bethlehem. Dei hangta la kyrkhu biang ïa ka sa shisien pat lyngba ka pyrsa kurim ka jong ka, ka Ruth, kaba ïa wan lang, kaba ïa bud lang bad ka kiaw kurim ka Naomi. Dei ha Bethlehem la kyrkhu biang ïa ka sa shisien pat. Ngan shu pynkynmaw biang sa hapoh ka Testament kaba thymmai. Kum u khun sarong awria. Une u khun sarong awria, ha ka por kaba u don ha ka ïing ka jong u kpa, ha ka por kaba u dang sah lang bad la u jong u kpa u jong u, u mad ïa ka jingkyrkhu, u mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong u kpa. Ha ka ïing u kpa u don shibun ka jingkyrkhu kiba u ïoh mad. Ka don ka jingïada, ka don ka jingkyrkhu, ka don ka burom, ka don ka spah, ka don ka jingkmen hangta. Hynrei une u khun sarong awria u leh kumno? U don ïa ka jingthmu ban mih noh na ka ïing u kpa u jong u. U ong ïa u kpa u jong u, u ong, nga kwah ban mih noh na ka ïing, ai noh ïa ka spah ka jong nga. U pan ïa ka spah ka jong u na u kpa u jong u, ïa ka bhah ka jong u. Wat la u kpa um pat mon ïa u ban ai, hynrei une u la pynbor than eh. Bad u kpa u ai ïa ka bhah ka jong u. Bad une u shim ka sienjam ban mih noh na ka ïing u kpa u jong u. Ha ka khyllipmat kaba u mih na ka ïing u kpa u jong u, une u dang mut ba u la laitluid. Em, kam dei ka jinglaitluid. Ka khyllipmat kaba u khun sarong awria u mih na ka ïing u kpa, ka dei ka jingsdang jong ka jinglong mraw ha ka jingim jong u. Bad ynda u la ïaid shipor i kumba ki biang kiei kiei baroh, hynrei tang shipor hi kata ka jingsngewkmen kaba don hapoh jong u ka neh. Ka spah ka jong u ka sdang ban lut lut baroh. Bad ha kaba kut une u khun sarong awria u poi haduh sem sniang, ha kaba um don ei ei shuh, wat ka bam ka dih um don ei ei shuh, bad u hap ban shu trei kum u nongap sniang. Namar shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei tang ka jingtim suda. U khun sarong awria shabar na ka ïing u kpa, ka sem sniang ka ap ïa ka jingim ka jong u. Bad kaba sngewtynnat ka long ba une u khun sarong awria u mih pat na sem sniang, u leit phai biang sha ka ïing u kpa. Bad ha ka ïing u kpa la kyrkhu biang ïa u, u ïoh pat ïa kaei kaba u la duh noh. Na ka daw ka jinghikai lyngba kane ka jingjia, nga kwah ban ong kumne. To ngin ïeit bha ïa lade. Ïoh don na pdeng jong phi, phi suh sat ka jingim. Phi i ka jingim jong phi ka nang rim, ka nang rim, ka nang jot, nang jot. Hooid, phi don ka jingkhmih lynti ba katba dang heh dang san ka jingim ka nang bha, ka nang itynnad. Hynrei kam long kumta, phi i Tang kiei kiei ki bym sngewtynnat ki jia. Phi i ka don ka jingim, ka don ka jingjynjar ha ka jingim ka jong phi. Ka don ka jingkulmar ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka jong phi, ha ki kam ka jong phi. Phim hun, haba phi ïoh lut ïa kano kano ruh phim ju hun. Kam don jingsuk hapoh jong phi. Phi lynga, phi pisa, phi sngew thylli, phi sngew suda hapoh ka mynsiem ka jong phi. Kata phi tip ne em, baroh hi ka dei namar ba lada phi ïit bha, ïoh lehse phi don shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, kiei kiei kiba ngi ïoh ki long tang shipor ki um lut. Shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei wat ka jingkoit jingkhiah ruh ka duh lut. Ka spah ka phew ka um lut. Ka jingkmen ka jah lut. Shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, u don u nongshun uba don ha syndah ban pyntroiñ, ban pynjot ïa ngi. Ka Baibl ka ong ba u Soitan u long kum uta u nongtuh uba tuh lut ïa ka jingkmen, jingsuk, jingkoit jingkhiah, uba tuh lut ïa ka jingkyrkhu. U pynjot bad u pynïap. U pynjot ïa ka jingim bad u don ka jingthmu ban pynïap lut ïa ka jinglong mynsiem ruh. Na ka daw la don na pdeng jong phi, phi don ha ka jaka kaba phi sngewthuh ba phi don shabar na ka mon jong U Blei, phi jngai na U Blei, ka la dei ka por ban wan phai noh. Ale wan phai noh sha U Trai. Wan sha U Jisu Khrist. Ai ka jingim ka jong phi sha U Jisu Khrist. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ka kitab Proverb ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 26 ka ong kumne: Ko khun, to ai ha nga ïa ka dohnud ka jong me. U Blei u pan ïa ka dohnud ka jong phi ba phin ai noh sha u. Ai ha nga ïa ka dohnud ka jong me. Ai ba ki khmat ka jong me kin sngewbha noh ha ki lynti ïaid ki jong nga. Ka la dei ka por ban phai noh sha U Blei. Wat phet jngai na U Blei, ïoh ba phim lah shuh ban wan phai. Ïoh ba ka jingim jong phi kan poi ha kaba kut kaba phin sngewthuh ba phin jot syndon. Ka la dei ka por ban kylla bamut noh, aiti noh ïa ka jingim ka jong phi sha U Jisu Khrist. U Jisu un pdiang ïa phi, kam pher kumno phi long, phi sngew lei ba phi la pop palat, phi la jaboh palat ka jingim. Hynrei ngan ong ïa phi, ym don ka pop kaba U Blei um lah ban map. Ka don ka bor ha ka snam U Jisu kaba lah ban sait ïa ki pop ka jong ngi. La ki pop jong ngi ki saw haiñ, yn lah ban pynlieh kat ka ïor ïa ka dohnud ka jong nga jong phi. Lada ngi jied ban kylla bamut. Phi tip ne em, U Blei um peit kumno phi la long. Um peit kumno phi la long, kaei kaba phi la dep leh, um peit ïa kata. U Blei u peit ïa kaei kaba phin sa long lada phi jied ban ai ïa ka jingim ka jong phi sha U Jisu Khrist. Kane dei ka por kaba biang eh ïa phi ban phai noh sha U Jisu Khrist. Ngan ong ïa phi, lada phi phai sha U Jisu Khrist, phi ai ka jingim ka jong phi sha U Jisu Khrist, U Trai un rah ïa ka jingim ka jong phi. Namar ngi don ïa U Blei uba ka kam ka jong u ka long tang ban rah beit. Na ka jingim kaba jot kaba pra sha ka jingim kaba don burom. Na ka jingim ka bym long ei ei sha ka jingim kaban sa long ei ei. Na ka jingim kaba long jingwit ïa kiwei, long jingthut ïa kiwei, sha ka jingim kaban long jingkyrkhu sha kiwei. Ba la phi ai ka jingim ka jong phi, U Trai un thaw thymmai ïa phi nyngkong, un thaw thymmai ïa ka lawei ka jong phi, un thaw thymmai ïa ka ïing ka jong phi, bad kiei kiei kiba thymmai kin jia ha ka jingim jong phi. Lada uei uei u don ha U Khrist, lada phi aiti ka jingim jong phi ha U Khrist, phin long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim kin duh noh, ha khmih kiei kiei kin jia long kiba thymmai ha ka jingim ka jong phi. Bad phin pule ha ka shithi sha ki Ephesus, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 3 ka ong: La kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng baroh. Ba U Trai un kyrkhu ïa phi da ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem. Yn sei noh ïa phi na ka jaka jong ka jingtim, bad yn buh ïa phi ha ka jaka jong ka jingkyrkhu. Haba phi jied ban ai ka jingim ka jong phi sha U Trai. Ha ka shithi ki Kolosai, ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 13 ka ong kumne: Un pyllait ïa ngi na ka bor jong u Soitan, bad un pynkynriah ïa ngi sha ka hima u Khun jong U Blei. Lada ngi aiti ka jingim ka jong ngi sha U Jisu Khrist, yn pyllait ïa ngi na ka bor jong u Soitan. Yn pyllait ïa ngi na ka jingtim. Yn pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingdum. Bad yn buh ïa ngi ha ka jaka jong ka jingkyrkhu. Yn buh ïa ngi ha ka jaka kaba thymmai, ka jaka kaba U Blei un leh ïa kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim jong phi nangne shakhmat. Ïa ngin ïa aiti noh ïa ka jingim sha U Jisu Khrist. Barabor to ngin pynthikna ba ngi don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ki briew kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei, ki dei ki briew kiba don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Hapoh ka jingsharai ka jong U Blei, hapoh ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, kiei kiei ki jia, ki jia ban pynbha suda ha kiba ïeit ki jong U Blei. Ïa ngin ïa phai noh sha U Jisu Khrist. Don na pdeng jong phi kiba peit ïa kane ka khubor ruh, to ngin sumar ïalade ba ngin ym mih na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ngin ym mih na kata ka jingsumar ka jong U Blei. Ka thong u Soitan ka long tang ban sei ïa nga ïa phi na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ka thong ka jong u ka long ban pynleh pop ïa ngi, khnang ba ngin leh pop, khnang ba ngin don shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Na ka daw to ngin sumar ïa lade. Lada wan ka jingpynshoi, wan ka jingsngewbha pyrthei, lada wan ka jingeh, to ngin ym phet na U Blei. To ngin ym leit sha ka pyrthei. Barabor, wat la pdeng ki jingeh ki jingtynjuh ruh, ïa ngin ïaineh beit bad U Trai. Namar ki jingeh ki long tang shiteng por. Kaba kut hi ka long kaba thiang, kut hi ka long ha kaba U Blei un ïoh ban nang kyrkhu shuh shuh ïa ngi, ban nang pynkhlaiñ ïa ngi wat la pdeng ka jingeh. Ïa ngin ïeng skhem bad U Trai, ïa ngin wan phai sha U Jisu Khrist. Ïa ngin aiti met bad mynsiem sha U Trai nangne shakhmat. Barabor to ngin pynthikna ïa lade ba ngi don hapoh ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Namar shabar na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei tang ka jingtim suda. Hynrei ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, un nang kyrkhu ïa ngi, un nang pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom. Un nang pynkylla dur ïa ka jingim jong ngi sha ka jingthmu ka jong U Blei. Bad U Blei un ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong u ha ka jingim jong ngi, ba ngin long ki atiar jong ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Te U Blei un kyrkhu ïa phi ha ka por. Wat don na pdeng jong phi, phi kwah ban pdiang ïa U Jisu Khrist, phi kwah ban aiti sha U Jisu Khrist, phi lah ban ïa duwai lang bad nga ha kane ka por. Da kaba phi pynbud ïa ka jingduwai nadien jong nga, phi plie ka dohnud ka jong phi, phi khot ïa U Jisu ka dohnud ka jong phi. Bad U Trai u ïeit ïa phi kam pher kumno phi long. U pdiang ïa phi kam pher kumno phi long. Bad u kloi ruh ban rung ha ka dohnud ka jong phi, ban thaw thymmai ka jingim jong phi. To phin bud lang nadien jong nga ïa ka jingduwai. Ong lang bad nga ha kane ka por. Trai Jisu, nga long nongpop. Map ïa ki pop ki jong nga. Sait ïa nga da ka snam jong me. Nga pdiang ïa me Jisu kum u nongpynim ha ka dohnud ka jong nga. Trai Jisu, nga aiti noh ïa ka jingim jong nga ha ki kti ki jong me. Thaw thymmai ïa ka jingim jong nga. Thoh ïa ka kyrteng jong nga ha ka kitab jong ka jingim. Nga ngeit ïa me Jisu ba me la ïap halor ka diengphna namar ki pop ki jong nga. Me la mihpat na ka jingtep, U Blei uba im. Trai Jisu, naduh kane ka sngi nga aiti noh ka jingim jong nga ha ki kti ki jong me. Long ka mon ka jong me ha ka jingim jong nga. Thaw thymmai ïa ka jingim jong nga. Khlong noh na ka jingim kaba rim baroh napoh jong nga. Ai nga ka jingim ka jong me, ka jinglong ka jong me. Trai Jisu, nga ainguh ïa me ba me ïeit ïa nga, ba me map ïa nga, ba me pynim ïa nga. Bad naduh kane ka sngi nga kut jingmut ban bud noh ïa me nangne shakhmat. Nga ainguh ïa me Jisu ba me isynei ïa nga, ba me pdiang ïa nga. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist nga duwai. Amen. Amen. To nangne shakhmat, shim ïa ka sienjam ban leit sha ka jingïaseng. Man la ka sngi U Blei leit sha ka jingïaseng, bad haba phi leit sha ka jingïaseng ruh, leit da ka dohnud kaba sliang shisha ïa U Trai. Pule ïa ka ktien ka jong U Blei ki por kiba phi ïoh lad, bad pynleit jingmut haba phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, bad pyllait ïa ka por ka jong phi ban duwai ha khmat jong U Blei. Wat la phim pat lah bha ban duwai ruh, shim beit ïa ka sienjam ban duwai. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Ïakren bad U Blei ka jingduwai ka jong phi. Lada phi shim ïa ka sienjam ban duwai, ban pule ka Baibl, ban leit jingïaseng, ka jingim jong phi kan nang kylla dur na ka burom sha ka burom nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Amen.